Kaburam bat ke jiro nga ay show blay ning baga ni ka Manna ka kubor bangan ni kren naga shiti baneng kong ke Tesloni kala nong kabasan baga dekot ka bakat ar hadu ar po ar hagani ke jingkren on pen pau shapang ki jingkyntu ya kiba ngeit hakiba pun rukom kapenta ka baneng kong lekin tu ya kiba ngeit bakin itu ya kita ki nong yalam kiba tray hap deng jongki kiba long halor jongki how try kiba sneng ya ki lakin turu bakin nyau buram ya ki shikadeye haka jing it na ka benta ka jing tray jongki bat ba pin hap ban ya tray da ka jing sok da ka jing ya ma da ka jing pen ko ngo ka jing kan turu kala long ya ki para bangai ba ki day ban sneng ya kita ki balai ken riang bat ki basdang ban paidin ki balai tlot le swai bat bakin pen seluruh ya gitu ki batlot mensim ki bas ngaudu mensim bat ban ken pamru ya gitu ki batlot ki bala ken riano ki bala sedang ban sentuj no ke jinglong mensim ki bom treshu ban shakriyo blay ban lay chig jia seng kila sakama kim tip shu na ay sedang ay kot bat ban yai sha slemru nam ta jongki lakan turu baki day ban kemi ba banum don ke jingele sileng khamat lani kanu kabasniu persya ia kabasniu namar kata kabeniat namar kabeniat ya khamat namar ka khamat kabala sniu namar kabala sniu kapan khai ya ka jing ya pat kapan khai ka jing sniu bat ngi don kam ban kemi ba bangin ha ban siu kaliang ya ka babha ka jaka ka basniu bat bangim dei ban ya pen yer kput lene ban ya pen ibor lene ban wanra ya ka jing ya le persya halor ki jing ya kendu jong ka jingyam kam tama ka balang lemni haying asem barwade ki kam ki jing tray ru ngiyo yang ni bangi don kam ban ya be brai ya ka ta ka baba shaki briu bat shaki paralok shaki ying asem ya le ban bet yo sembai baba ka tin ka bangi ya slok ni kren to kren tang ya ka baba ya le ban te ya ka baba kirno nakata ka jing bet ye ka jing ka jia pdeng si para pdeng ka ying ka sam pdeng para bangai ngios ngau mentai ka jing kan art jong ka jing yale election ki bagaway ka party ka kawangi ka way ka kawangi ka way kini kim ju wan ra ye ka jing ba lano ru lada pi job ru ka don ka so kliang lada pi rem ru ka don ka so kliang henry banja ka jing so kliang bat ban job da kata ka jing job badan buram kadan kam ka jing it bat ka jing yale bha kaliang wat ya unong shun ai bam yu wat ya tau bakran ben ya pi to kren bha spang jo le iki wei kumba pi kwa ba ki wei ken le ya pi lekan turuang ni bangi don kam ban long ki ba le kmen halagasngi kapertai ka nyat yangi ka tan yangi sega jing sngosi abawan ge jing pang ge sngosi habangi myo ki kam ge jam ge sngosi habangi myo ka bala ge kitnong ge sngosi habadon ge jing jia ge jing yap ge jing du ge sngosi habangi sha shet shukor ban ge sha le bom day ge sngosi habangi myo ke bangi kwa ge sngosi habangi i ge jing hiran jong ka jing em jo briu ge yo ka kot ge sngosi Henry hep deng jong ke jing sngosi ka bakum ka ni ka tin blay gong tupin le kamen na lagasgi tupin long briu ba kamen nang tala khot ru yangi bangin duai klem de put duai how men sim duai ka jing champang ya ro yaw try ruai how men sim ruai ro ka jing champang duai klem de put ki jiu ki duai light sin shisngi ki muslim ki duai san sin shisngi bat mangi ki kristan ye de ban duai klem de put duai human sim ban te no ye ka jingat ba ko jongi haki ki baro to pinai ka jingu
Namar ka niken kalong ka manublay how Christ Jesus siya. To pinang banay ngo hay ki benta baro. Weng no ka jing knyum, ka jing bam ngeit, ka jing wania, ka jing complain, but ka jing bam skawon. Weng lut ikine baro. Ikon Israel riklaw, ki yap no riklaw namar kim hun. Lapmit ka complain, but kim don setia ka jinget, but ki lepop ki tenju yo blay. Namar ka donut bam hun. Enray ka kubon ni ka por ka long. To pin ay ka jingo, but to pin le ya ka manu blay. How o Chris Jesus. Nang kala kot ru yangi bangi day banang ban sngongu yo blay. Panay ngo yo try halagas ngi. Kadon ru ka jingkyntu bang wat pelip no yo mensim bakut. Kau mensim bakut badan po jompi wat nam pelip yo. I pelip yo mensim bakut da ka bangi lepop, da ka bangi le ye ka jingbaman, ye le bersyai ka ketinu blay, ngim kongu ye ka ei bau blay krenengi. Habala kata ingi do mensim bakut ban kalabamut ngikan tat. Bal sibun ki rukom pelip yo mensim bakut. Kam tam ka jing day jompi habat ublay. Lani hagabalang, lani hagajing syukri. Wat nam pelip no yo mensim bakut de ka ba aidaw, lani de ka ba ailat ye ka dok bakan jok. And they do pinsan syari ka dok do mensim bakut. Wat nyo benru ikino itulpa. Dan bon ki breyu ki sedang ban nyo benyi ki babun rukam. And they wat nam nyo benyi ki jing tulpa. Lada ya tulpa api, lada ka day tu pediang lada kam day wat nyo ben. Bu ye ka syurut. Da bishari ki baro abadan ba yutul pa bishar ba dia pet ka long neem nang ta ka baday to bats kem ye ka ta ka bama ka bom day to kentai na maria ka ni la kren na ka tin jo blay ko ang ruto pin kendia no na ki kenja basniu baro ki kenja basniu baro ka pap ka jing bam khod baro ka jing bam jing di ka bam khod baro ka jing long jing em ka bam khod ka shong kha shong man ka bam khod bat ki jing long rukom ki jing tu jing tim bam khod ki tin si tin sang na ka shentur ki bam khod bat ki jing mut ki berkat ki bam khod utali ni bam khod ki kti ka bam khod ki kinjat ki ba pen mi no ka snam bolului weng no ikita baro ki khmat ki basarong weng lut baro ai ba on kendia no ni ki kenja basniu baro to pin yo ye ka jingsuk ba ka jingba ka khobora ka ni ka por ka long to shashkor ye ka jingkyntu na ka ktinu blay na marda ka ba pi ko ngu ka ktinu blay pin yo bam ye ka jingba jong kari bat da ka ba pi ko ngu yo blay pin long ki bla karku ha ka jingem jopi to blay un karku try being a tuai kerteng do Jesu. Ha ki jingkyntu ki babun rukom syapang ki bangait. Tuai bakan derunga ka doan ujungi. Bangilaban penpanay kay kabatay. Bat bangin imhok agalenti ka ba may kuwaing iban im. Kerkuy ki bios nga ubaro. Yakanay ka jinghikay. Haga kerteng u Jesu nga duai. Amen.